ei kaba ngi ym tip ei ei ba kan mih kaei kaba bha. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba ngi ym tip ba kan mih kaei kaei kaba bha na ngi. Ngi phai sha ka ïing, ka khmih lynti ba kan mih kaei kaba bha na ngi. Ngi phai sha ki por bajor jong ngi, ki khmih lynti ba kan mih kaba bha na ngi. Ngi phai sha ki imlang sahlang, ngi phai sha ka shnong ka thaw, ka khmih lynti ba kan mih kaei kaei kaba bha na ngi. Ngi phai sha ka ri bad ka jaitbynriew, ka khmih lynti ei ei na ngi ba kan mih kaba bha na ngi. Ka shu ka khmih sha nong kumta. Ka khubor ka long ba U Jisu u la phah ïa kita kiba la ïashem, haba ngi la ïashem ïa u, u la phah ïa ngi ban ïalap ïa ka gospel ha kiba duk, ha kiba riewspah, ha kiba jynjar, ha iwei pa iwei ban ïalap ïa ka gospel, ban pynbna ïa ka jingpyllait ïa kiba la set byndi. Ka don kano kano ka jingshah set byndi ha ka jingim ka jong ki briew. Ki don ki byndi kiba bun, ki byndi jong ka pop, ka jingpang, ka jingshitom. Bun jait ki byndi nangta ban pynbna, ban pyllait ïa ki ban shitom. Ha kiba bun ki jingshah pynshitom, ha ka jingpang, ha ka bor jong Soitan. Dei na ka daw ngi don ha ka jaka ban ïeng ha ka jaka. Ym ba ngin ïeng ha ka jaka ba ngin shoh, ba ngin pyni. Hynrei kata kawei ka long ba ngin pyni, ba ngin pyni ba ka don ka bor ha ka kyrteng U Jisu, ka don ka jingpyllait ha ka kyrteng U Jisu, ka don ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu, ka don ka jingthaw thymmai ha ka kyrteng U Jisu. Ngi ngim lah ban thaw thymmai, ngi ngim lah ban pynkylla. Hynrei lada phi ngeit, lada phi ngeit da ka dohnud ka jong phi, phi wan sha U Jisu, ka don ka jingthaw thymmai, ka jingpynkylla thymmai ha ka kyrteng U Jisu. Ha kane ka por mynta ngin ïa duwai ba ngin pynkyntang ha kane ka por kaba mynta. Ngin aiti ïa ki kti ki jong U Trai bad ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un ïoh jaka, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba un ïoh jaka ha phi, ba un ïarap ïa phi, ba un pynshai ïa phi, ba un pynkynduh ïa phi. Namar ngi ngeit ba ngi don ha ka jaka, ba U Jisu u don ha ka jaka. Namar kata ka dei ka jingkular ka jong ka ktien ka jong U Blei. To ngin pyndem ïa ka jingduwai. Baba, ngi ainguh Trai ha ka por ngi don ha Trai ha ka jaka, ko Trai, kum ki khun ki jong me ban ïaroh, ban kynmaw, ban mane ïa me Trai. Trai, ngi don ha kawei, tang kawei ka jingthmu ko Trai ka long ban ïalap ïa ka gospel, ka gospel jong ka jingpynim, ka gospel jong ka jingpyllait im. Kawei ka mynsiem, ka mynsiem kaba shatei shatrum ha ka pop, ha u Soitan, ha ka jingpang, ha ka jingshitom, ha ka jingeh, ha ka jingïaleh, ha kano kano ka jingïashem ka jong ki. Ngi don Trai ha ka jaka ko Trai, katkum ka jingkular ka jong me ko Trai, ban pyllait pat ïa kita iwei pa iwei kiba mad kiba ïashem ïa ka jingïashem jong ki Trai. Trai, ngi aiti ïa me ko Trai ha ka por Trai, ngi pynkyntang ïa lade Trai sha me. Tap ïa ngi da ka snam jong me ko Trai. Tap ïa ngi da ka jaka da ka snam jong me Trai. Tap ïa Trai da ka jingsawa da ka snam ka jong me. Bad Trai nga kren da ka snam ka jong me. Ïa ka Trai ka ïa ka san ka ban ai ka ktien ïa ka por. Haba la kren ïa ka ktien, ka ktien kaba im, ka pynim ïa kaba ïap ïa ka sngi. Ka pynkylla noh ïa ka jingim, ka pynim kaba rim. Namar ka ktien haba la kren, la pynlait ïa ka jingim. Haleluya, haleluya. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To ngin wan lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Jingaiei jong me ka pynim ïa nga. Ha Trai, jingaiei jong me ka pynim ïa nga. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ainguh ruh. Jingaiei jong me ka pynim ïa nga. Oh, jingaiei jong me. Jingaiei ngan rah la ki ktien ban ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me ban ai nguh jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. Jingainei jong me. Jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. A Trai, jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. Ngan ïaroh ïa me ban ai nguh jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. Jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. A Trai, jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. Ngan ïaroh ïa me ban ai nguh jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. Jingainei jong me ka pynïaid ïa nga. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great, for your name is great and greatly to be praised. Oh, I sing praises to your name. Oh Lord, oh Lord, praises to your name. Oh Lord, oh Lord, for your name is great, for your name is great and greatly to be praised. Oh, ngan ïaroh, ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me ko Trai, jong me. Ïaroh, ïaroh ïa ka kyrteng, oh, jong me ko Trai, jong me. Oh, ka kyrteng bakhraw, ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me ko Trai, jong me. Ïaroh ïa ka kyrteng, oh, jong me ko Trai, jong me. Ka kyrteng bakhraw, ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Oh, ka kyrteng bakhraw, ka kyrteng bakhraw, ba dei hok ban ïaroh. Baroh shi jingim ngan ïaroh ïa me, me long u babha, babha ïa nga. U katno phylla ka jingaiei jong me, me long u babha, babha ïa nga shisha. Ong baroh shi jingim, baroh shi jingim ngan ïaroh ïa me, me long u babha, babha ïa nga. U katno phylla ka jingaiei jong me, me long u babha, babha ïa nga shisha. Sa shisien baroh shi jingim, ïaroh sha jingim. Ngan rai ïaroh ïa me. Me long u babha, babha ïa nga. O kan u phylla, o kan u phylla ka jingaiei jong me. Me long u babha, babha ïa nga shisha. Me long u babha, babha ïa nga shisha. Haleluya. Haleluya. Khot nga ïa uwei na phi, iwei pa iwei ale shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumta nga khot ïa ka por i shakri jong U Trai ban ai ka ktien ka jong U Blei, i Bah Sankupar Ksiar ban wan shakhmat ban shim ïa ka bynta ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei ïa ka shiteng sngi kaba mynta, ïa kaba nga ïoh ïa ka lad kaba sien kaba nyngkong. Hooid nga la wan ha ki la arsien ban pynshngaiñ lang ïa ki paralok, ki para shakri U Trai, ïa kaban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Svng nga ïoh jingkyrkhu shibun bad nga sngewburom eh ïa ki para ba shakri lang, ki team ka jong ngi ki wan ban pynshngaiñ lang ha kane ka por. Nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei na bynta jong ki bad phi baroh khoit, ki nongshong ïew, ki nongshong hat, kiba wan ïew, kiba wan hat, phi la wan shane, phi la trei shitom, kam dei kiba jia ryngkat, phi wan ha ka por kaba biang. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Khyndiat ka testimony jong nga shuwa ba ngan ïaid sha ka ktien ka jong U Trai. Nga long uta u samla uba la ngop ha ka jingdih buaid, nga la buaid, nga im da ka jingim kaba ym long nga lah ban ong. Ngi dih kynja, nga dih kiad haduh ba nga jah burom. Nga khlem poi pyrkhat une U Blei u wan ïa kaban pynkylla ïa ka jingim jong nga. Bad nga sngewthuh ba U Blei u don ïa no re ïa ban pynim ha kane ka sngi. Mar shu tip ba shakri jong U Trai u phah ïa nga ïa ban kren ha kane ka sngi, naduh shen nyngkong nga la ïoh ka ktien ka jong U Trai. Bad ha ka sngi kaba saw nga khlem sngewsuk ïa kata ka khubor kaba nga la pynkhreh naduh Monday. Nga la ngah da mynsiem bad mynnin ka sngi ïoh ban duwai bad U Trai u ai da kawei pat ka khubor. Nga sngewthuh ba dei kane ka ktien ka jong U Blei kan ban ïarap bad ban pyllait ïa shibun ki briew ha ka ïew. Tang kawei long nga kyrpad ïa phi, shah shkor seh ïa ka ktien ka jong U Trai. Nga kren ym dei da ka jingstad ka jong nga, ym dei da ka jinglah jong nga, nga dei ba lehraiñ biang nga lah ban ong. Nga dei bym nang kren, nga dei bym nang ban duwai, nga dei bym nang ïa ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hadei une U Jisu keiñ uba pynïeng uba pynlah ïa nga kumne. Bad nga sngewkmen bad nga sngewshlur ïa kaban ïeng ïa ban ai ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. To ngin ïa phai bad nga ha kane ka por, ka Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26 bad kaba 27, kaba ong kumne: U Blei u la ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, katkum ka jingsyriem jong ngi hi. Bad kin synshar halor ki dohkha ka duriaw, halor ki sim bneng, halor ki kynjam mrad, halor ka pyrthei baroh, bad halor ka khyndew. Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi. Ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u, shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. Ka lynnong kaba ar, na ka dkhot kaba 15, 16 bad 17 ka ong: Bad U Trai uba U Blei u la shim ïa uta u briew bad u la buh ïa u ha ka kper Eden, ha kaban trei bad ban sumar ïa ka. Bad U Trai uba U Blei u la hukum ïa uta u briew, u da ong: Na u dieng baroh ha ka kper da kaba bam me lah ban bam ei. Hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew men ym ïoh ban bam na u, naba ha kata ka sngi ba men bam na u, da kaba ïap men ïap shisha. Ong ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u la thaw ïa u briew, u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u hi. Nga sngew kyrpang bha ïa lade bad ngi sngew kyrpang bha ïa lade. Ngi long ki briew kiba kyrpang hapdeng ki jingthaw baroh. Ha kaba U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur jong u hi. Nga sngew ïa kata ka kyntien kaba U Blei u kren ïa kata. Bad une u briew uba U Blei u thaw, ong ka Baibl, U Blei u ai ka iktiar ha u. Kata ka bor ka iktiar ban synshar halor ki dohkha jong ka duriaw, halor ki symbneng, halor ki mrad baroh, halor ki jynja ba par ka khyndew baroh. Bad une u briew ba U Blei u thaw, u don ka iktiar ïa kaei kaba u kren ka long. U jer kyrteng ïa ki mrad bad kumta ka long. Une u briew ba U Blei u thaw, uba dap da ka jingstad, uba dap da ka jingshemphang. Bad ïa une u briew U Blei u ai ïa ka kper Eden. Ka kper kaba best tam nga lah ban ong. Kaba ha ka, ka biang lut ka jingdonkam jong u briew baroh. Kaba ha ka, ym don jingduna kaei kaei ruh. Bad une u briew u ïoh ka kabu ksiar ïa ka ban shong ha kata ka kper ka jong U Blei. Bad une u briew u don ka jingstad, u don ka jingtip, u don ka jingshemphang ïa ka ban trei ïa ka kper ka jong U Blei. Bad une u briew u don ruh kata ka dohnud ïa ka ban sumar ïa kata ka kper. Nga lah ban ong une u briew u dei ba best tam. Bad une u briew U Blei u shaniah met bad mynsiem. U Blei u shaniah ha une u briew bad u la ai kata ka kper. Hynrei une u briew uba don ka iktiar, hynrei une u briew uba don ka bor, une u briew uba U Blei u shaniah, ha ka lynnong kaba lai jong ka Genesis ngi shem ba une u briew u la hap noh na ka jingbuh peit ka jingbuh rynti ka jong U Blei. Une u briew uba ngi khlem poi pyrkhat, une u briew uba janai ha khmat ka jong U Blei, une u briew uba U Blei u thaw ha ka dur ka jong u hi. Khlem poi pyrkhat une u briew u hap noh. Bad kaei ba u la hap noh, ka daw ka dei ba u la bam ïa uto u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Nga kwah ban pynshah shkor bha ïa kata. Ba une u briew u la bam ïa uto u dieng ïa ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. U la kyllon, u la hap noh na ka jingbuh bad jingbuh rynti ka jong U Blei. Bad namar kata u sheptieng ïa U Blei. Bad U Blei, U Blei, nga lah ban ong U Blei u la pait dohnud ha kata ka por. U Blei u la sngewsih ban ïohi ha u briew ba u shaniah, ha u briew ba u la ai ka bor ka iktiar ïa ka ban synshar halor ki dohkha, ban synshar halor ka duriaw, ban synshar halor ki mrad ki sim ki doh baroh. U Blei u pait dohnud. U Blei u sngewsih. Hynrei wat la katta U Blei u don ka dohnud ïa ka ban wad ïa une u briew. Ngi shem na ka lynnong kaba lai ka dkhot kaba 8 bad kaba 9 kaba ong, te ki la ïohsngew, te ki la ïohsngew ïa ka jingsawa ka jong U Trai U Blei u da wan ïaid ha ka kper ka jingpyngngad jong ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong u ki la buhrieh ïalade na khmat jong U Trai uba U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. Bad U Trai uba U Blei u la khot ïa u Adam bad u ong, Adam, shaei me don? Nga kwah pynsngap ïa kata. U Blei u ong ïa u Adam hadien ba u la hap noh, hadien ba u la kyllon noh, Adam, shaei me don? Me don shaei Adam? Nga sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u dang wad ïa kum une u briew. Nga kwah ban ai ka khubor jong ka jingkren jong nga ha kane ka sngi. Na kane nga ïoh ka kyrteng jong ka khubor ka dei, U Blei uba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Haleluya. U Blei uba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Nga sngewnguh ïa U Blei ka jingim jong nga. Nga la bakla ka jingim. Nga la kum map ha ka kiad. Nga la kum map ha ki kynja. Nga la kum shoh ha ki nonghikai kiba hikai ïa nga. Nga leh runar, nga shang, nga phet, nga jaïem, nga leh runar ka jingim jong nga. Nga khlem poi pyrkhat ba U Blei, U Blei uba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Nga ngeit don na pdeng jong phi ha kane ka por, bad baroh na pdeng jong phi don ha kano ha kano ka jaka phi la bakla ka jingim. Phi la bakla, nga lah ban ong, ha ka imlang sahlang, ka ïing ka sem, ka shongkha ka shongman, ha ka kam ka jam, ha kiba bun ki liang, phi la bakla hangno hangno. Hynrei nga kwah ban pynbna ïa phi ha kane ka sngi ba U Blei ba ngi shakri, U Blei ba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Ong lang bad nga, haleluya, ïa U Blei ba wan wad ïa kiba la bakla. Nga sngewnguh ïa U Blei. Bad nga sngewthuh ïa kaba ïalap shaphang U Blei. Don na pdeng jong phi, phi la ngop ha ka jingdih basniew. Phi la bakla ka jingim. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kan pyllait ka jingim jong phi. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kan pynkylla ïa phi ka ïing ka sem jong phi baroh. Ngi mynta ka imlang sahlang. Ngi mynta ka pyrthei kaba khmih lynti ei ei na ngi ba kan mih kaei kaba bha na ngi. Ngi mynta ka pyrthei kaba khmih lynti ba kan mih kaei kaei kaba bha na ngi. Ngi phai sha ka ïing, ka khmih lynti ba kan mih kaei kaba bha na ngi. Ngi phai sha ki paralok parajor jong ngi, ki khmih lynti ba kan mih kaba bha na ngi. Ngi phai sha ki nongsalang, ngi phai sha ka shnong ka thaw, ka khmih lynti ba kan mih kaei kaei kaba bha na ngi. Ngi phai sha ka ri bad ka jaitbynriew, ka khmih lynti ei ei na ngi ba kan mih kaba bha na ngi. Phi shu ka kham shym long kumta. Bunsien ka mih kaei kaba sniew na ngi. Mih ka jinglong ba sniew, mih ka ktien ba sniew, mih ka jingim kaba sniew. Bunsien ka khlem mih kaei kaba bha na ngi. Hynrei nga ainguh ïa U Blei uba khlem ïehnoh ïa ngi. U Blei uba wanrah ïa kiba la bakla. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ïa ka taïew ba la dep, sha ki jingduwai pyn jingduwai briew. Uba nga sngewthuh ban kren biang sa shisien ha kane ka jaka. Bad phi lah ban phai bad nga na ka Lukas ka lynnong ba 19. Une u briew uba kyrteng u Sakhaios. Kyrteng jong une u briew u dei u Sakhaios. Bad une u briew u dei uba riewspah. Um donkam pisa, u riewspah. Ngi donkam pisa palat. Hynrei une u briew u khlem donkam pisa. U riewspah, ong ka Baibl. Nangta shaphang une u briew u dei uba don la ka longïing longsem jong u. Une u briew u dei uba koit bad uba khiah, um donkam nongpynkhiah. Une u dei u briew uba trei hapoh ka sorkar Rom. Une u briew u shong u sah ha ka nongbah Jerikho. Bad une u briew u don ka dohnud ka bym khuid. Bad une u briew u don ka dohnud kaba ap sap. U don ka dohnud kaba bamsap. Bad ïa kata ka baroh ka pynlong ïa u ba u lynga mynsiem. U khlem ïoh thiah. U khlem shong suk shong saiñ ha ka ïing ka sem jong u. U khlem laitluid ïa ka ban mih shabar bad ban rung shapoh. Haba u mih shabar u da sheptieng ïa ba shah kynthoh, ïa ba shah kynnoh ha ki briew. Bad ki briew ki la tip lut ïa u ba u dei u nongpop. Ki tip ba ha kawei ka sngi une u briew u sa shah kem. Ha kawei ka sngi un duh noh ïa ka kam ka jong u. Bad u ruh u sngewthuh ha kawei ka sngi ngan duh kam noh. Une u briew da ngi peit ba u briew ba biang. Haba u ïaid noh, ki escort ki ïaid shakhmat, ki escort ki ïaid nadien, kali ba bah siren ka ïaid. Haba ïaid une u briew. Une u briew ba khraw. Hynrei hapoh jong une u briew u sngewthuh nga bakla ha ka kam ka jong nga. Ha ïing ha sem nga khlem bakla, ha ka shongkha shongman nga khlem bakla, nga bakla ha ka kam ka jam jong nga. U sngewthuh une u briew. Ïohsngew ba dei tang U Jisu uba lah ban ïarap ïa ki briew shibun bah. U bna ba dei tang U Jisu ba lah ban pynkhiah, dei tang U Jisu ba lah ban pynïeng ïa ki briew ba la kyllon noh. U ïohsngew ba dei tang U Jisu uba lah ban ïarap ïa ki briew. Hangta u pluh mynsiem, hangta u kwah ban ïoh ban ïohi ïa U Jisu, ban shah duwai ïa U Jisu. Ha kawei ka sngi bna ba U Jisu Khrist un wan ïaid na kata ka nongbah Jerikho. Kaba U Jisu u dang ïaid hangta, ka Baibl ka ïathuh ba la sop ïa ki briew baroh ha kata ka jaka kaba U Jisu u ïaid. U Sakhaios hangta, da ka dohnud kaba ai, da ka dohnud kaba bisa, da ka dohnud kaba sheptieng ïoh duh kam, da ka dohnud kaba khuslai mynsiem, da ka dohnud kaba ym ïoh thiah shuh ïing, u kwah ban ïakynduh ïa U Jisu. Bad um mareh ïa ban ïakynduh ïa U Jisu. Khublei u khlem lah ïa ban rung ïa ban ïakynduh ïa U Jisu. Namar la sop da ki paidbah ïa U Jisu. U leh da kawei pat ka buit. U mareh shakhmat, u kiew ha u dieng, u wan kiew ha u dieng. Bad nangne la jrong dieng, ngan pyrta ïa U Jisu, ngan phah duwai ïa U Jisu. Namar nga tip lada nga phah duwai ïa U Jisu, ngan khot na jrong dieng, U Jisu u lah ban weng ïa ka jingïaleh jingmynsiem jong nga. Nga kyrpad nangne na dieng. Hynrei ka khlem long kumta. Haba U Jisu u ïaid hangta nga ïohi ba U Jisu u ïaid da ka jingmut, da ka jingwad ïa uno u briew ba bakla ka kam ka jam. U tip uno u briew ba bakla ka kam ka jam. U tip ba dei u Sakhaios. U ïaid hangta, u ïaid hajan uta u dieng jong ba u Sakhaios u kiew. Shuwa ban pyrta u Sakhaios, U Jisu u khlem ailad ban pyrta nyngkong u Sakhaios. U pyrta nyngkong, u ong, Sakhaios, hiar na ka dieng, ha kane ka sngi ngan leit sha ka ïing jong me. Ba ngan sa miet ha ka ïing jong me. Da ka jingkmen u Sakhaios u la hiar nangta. Namar la duh ka la don lypa ka dohnud ba ngan ïashem ïa U Jisu. U khlem poi pyrkhat ba U Jisu un kren ïa u. U ong ngan kren hi ma nga, hynrei U Jisu u kloi ban kren ïa u. Bad u la hiar ïa ka jingkmen, u pdiang da ka jingkmen. Bad ki briew baroh kiba ïohi ïa u Sakhaios. Haba U Jisu u ïaid, u Sakhaios u leit sha ka ïing jong u Sakhaios. Ki briew ki ong, Ba u Jisu u leit ban thiah ha ka ïing jong u nongpop. Ki briew baroh la bna ha kata ka nongbah Jerikho, la bna ïa u Sakios kum u briew uba bamsap, uba arsap. Hangta kata, mar shu poi ïing, u Sakios u ïeng. U ong, Jisu, shiteng na kiei kiei ba nga don, ngan ai noh sha kiba duk. Bad saw shah ngan siew pat sha kita ki briew kiba nga la shim klop. U Jisu u ong, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ïa me. Ha kane ka sngi kane ka ïing jong me kan bha noh. Ha kane ka sngi ka ïing jong me kan kylla noh. Baroh shi katta ka ïing jong me, ka ïing kaba bamsap, ka ïing kaba shah kynthoh, ka ïing kaba jah burom. Ha kane ka sngi ka ïing jong me kan kylla bha, ka ïng jong me kan kylla kaba don burom. Nga la ban don na pdeng jong phi ha kane ka jaka. Lehse phi trei ki office jong phi. Lehse phi trei ïa ki dukan jong no jong no. Lehse phi don ka kam ka jam jong phi. Hynrei phi long kum u Sakios. Phi trei da ka dohnud tang ban shu ïoh pisa. Phi trei tang da ka kam ka jong phi. Phi trei da ka dohnud kaba khñium. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka dei ka wanrah jingeh ïa phi. Hynrei la don na pdeng jong phi kiba long kum u Sakios, u la bakla ka kam. U la kum arsap, u la kum bamsap, u la kum khwan myntoi. U Sakios u tip ba ka jingkhwan myntoi bad ka kwah lalot kam ïoh rung sha ka hima ka jong U Blei. Ki briew kiba khwan myntoi, ba khwan lalot, ong u Paul ha ka shithi ba nyngkong jong u sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 6, ka 9 ter ter, ba kiba kwah lalot, kiba khwan tam eh, kin ym poi sha ka hima jong U Blei, kin ym leit bneng. U Sakios u sngewthuh ïa kata. Bad u sngewthuh, ngan ym leit poi bneng, ngan ym poi sha bneng. Bad u la ai pisa hangta, bad u phai sha U Jisu. Hynrei ha kata ka sngi kaba u phai, ka jingpynim ka wan, ka jingpha ka ïing ka sem jong ka wan. Nga kwah ïa phi ha kane ka sngi, don na pdeng jong phi kiba la bakla ka kam ka jam jong phi. Phai ha kane ka sngi, namar une U Blei ba ngi shakri, dei U Blei uba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Nga sngew ban ong haleluya ïa une U Blei uba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Phai sha U Jisu. Phai sha U Jisu. Ba ka jingim jong phi kan kylla. Kumba kylla ka jingim jong u Sakios. Kumba kylla ka jingim jong une u briew. Une u briew mynba u dang long uba sniew, u la kumno u kyntiew ïa ka tax. U kyntiew ïa ka khajna. U ban khia ïa kita ki briew kiba trei hapoh jong u. U ban khia ïa ki briew ba trei hapoh jong u. U pynbor ïa ba leit lum khajna ha ki ïew sawdong ka nongbah Jerikho. Bad kaba la jingeh ïa kiba hapoh jong u. Nga kynmaw kata nga trei hapoh office sorkar hapoh Shillong. Nga trei kata. Bad nga trei ha ka office. Nga don hangta bad uwei u boss uba peit ïa nga. U pynbor ïa nga ïa kata ka kam kaba ngam dei satia ba ngan leh. Ha, nga sngewthuh na ka jong nga. Ngam kwah ban leh kane ka kam. Hynrei ngam lah ban leh pyrshah ïa u boss. Nga hap ban kohnguh, kata ka kam arsap, ka kam bamsap. Hynrei nga hap ban kohnguh ïa kata. Hapoh dohnud jong nga, A Blei, ktah ïa une u boss, ktah ïa une u bahalor ba peit ba khmih ïa nga. Bad da ka jingduwai jong nga, U Blei, kyntiew ka jingim jong nga sha kawei pat ka jaka. Bad nga la ïa jngai ïa uto u briew. Nga kwah ban ong ïa phi, don na pdeng jong phi, phi trei hapoh jong no re jong no. Phi trei ha office, phi shah peit hangno re hangno. Ki ban khia ïa phi. Tang nga kwah ban ai jingmut ïa phi, duwai ba une u boss un kylla, une u briew bahalor ba peit ïa phi un kylla. Phi trei hapoh ka dukan, phi trei hapoh malik jong no hangno re, hynrei duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ki. U Blei ruh un kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Nga sngewnguh ïa une U Blei. U Blei ba ngi shakri dei U Blei ba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Bad ka dei kaba dei biang ïa phi ha kane ka sngi. U Blei u wan wad ïa phi. U wan wad ïa phi kiba la bakla ha ka kam ka jam jong phi. Ngin phai shuh bad nga ha kane ka por ïa ka story jong kawei ka briew. Ka la ban shem na ka Ïoannis ka lynnong kaba 4. Nga sngewbang ban ïarap, nga sngewbang ban pynbna ïa ka khubor ka jong U Jisu Khrist shaphang jong ka briew ka nong Samaria. Sngew? Ka nong Samaria, ong ka Baibl. Kane ka briew, kane ka briew kaba shait kaba khlaiñ ka khlem pang. Kane ka briew, kane kaba smat kaba sting. Kaba khie dang step ka trei kam ka jam ka jong ka. Ka leit tong um man la ka sngi, ka tong um man la ka step. Kane ka briew ka dei kaba smat kaba sting. Hynrei ka don ka jingbakla ka jingim jong ka. Ka don ka jingbakla ka jingim jong ka. Bad U Jisu u ïohi ka jingbakla jong kane ka briew. U leit u mih noh na Judia, ïa ban ïaid lem bad ka Samaria, ïa ban poi syndon sha Galilea. Jia ïa kane ka briew, ka bakla ka shongkha shongman. Nga sngewsynei shibun ba ki long kumne ki para duwai. Bad mynne mynstep shuwa ba ngan wan shane, nga khlem pat khie bha lem bad thiah. Nga dang pule Baibl, ki la wan ki long kumne arngut. Ki la phah duwai ki ong, u lok jong nga, u lok jong nga u shoh, u lok jong nga ïa kata ka bri ka khyndew kaba nga don, u knieh noh. Nga sngewsynei ïa i kong iba wan phah duwai mynne mynstep. Ïa duwai lem sa un kylla ka baroh une u lok. Ïa shah leh beiñ ïa une u lok. Nga ïasyllok ïa i kong mynne mynstep. Bad nga sngewthuh ine i kong ruh i long kum kane ka nong Samaria. Lehse don na pdeng jong phi kum kane ka briew. Phai bad nga ïa ka briew, sngap lang ïa ka story jong kane ka briew. Kumba ong phi kane ka briew kaba shait kaba khlaiñ, kaba smat kaba sting. Ka jingbakla jong kane ka briew ka dei ha ka shongkha shongman. Kane ka briew ka ïoh u lok uba nyngkong, ka kmen ka sngewbha ka jingim jong ka. Ka ong hangne ngan shong ha ka jingim jong nga. Thaw seh ka kham shem long kumta. Ka ïoh u lok uba ar. Hangta ruh ka khmih lynti ba dei ha une kein ngan roi bad ngan manbha. Thaw seh ka kham long kumta. Ka long jingeh ïa ka, ka ïakhlad noh bad uta u lok. U lok ba lai ruh long kumjuh. U lok ba saw ruh ka ong ha une te nga ïa kham jemnud. Ha une te nga kham ïa bha. Ha une ngan ïa shong. Hadien kata bad uta ruh long jingeh ïa ka. U pynkulmar ïa ka, ka ïakhlad noh bad uta ruh. Ka ïoh sa u lok uba san, ka ong ngan ym shong shuh bad uno bad uno, ngan ïa shong noh bad une syndon mynta. Une uba kham ïa pher ïa kita kiwei saw ngut. Une uba kham ba don ka kam, u khlem duna pisa, u biang ka pisa, u biang ki jaka puta. Une u briew uba biang. Hadien ka jingkhmih lynti jong ka, ka khlem shym la long kumta. Une u briew ruh u long u juh hi kumba long kita ki saw ngut. Ka la ngiah bad ka la thait ïa ban shongkha. Hynrei ka ong ngan ym ïoh briew shuh, nga la thait. Katba nga ïoh une u briew ba shu basniew beit, ba shu rah jingeh ïa nga. Ha kawei ka sngi ka dang ïaid lynti. Katba ka dang ïaid lynti, ka ïashem sa uwei pat u briew. Bad une u briew ba i riewblei. Bad une u briew ba i jemnud, ba i sngewrit, ka jingim da peit shabar i biang. Bad ka kum pdiang ïa uta u briew. Bad ba la pdiang ïa uta u briew, da ka jingkmen, uta ruh u long kumjuh. Ïa kynjat khiew, ïa kynjat ja ha ïing. Ïa pynpait ki pila, ïa pynpait pliang ha ïing. Ka dujok bha ïa ka briew, ba kan phet na uta u briew ruh ka khlem lah shuh. Kan shu ba ka leit. U bud long dei kong ba ong mynne ïa nga. Wan ban phah duwai. Ïa mynne leit jingïaseng ruh wanrah biang u shon pat ïa nga ïa mynne. Da nga leit jingïaseng kaba nga sngewtynnat, lada ngam leit jingïaseng kaba ïalam ruh, wan shon pat ïa nga. Nga sngewsynei ïa i kong. Bad une u briew u long thik kum i kong mynne. Une u briew u pynpait ki pla, pynpait ki pliang ha ïing. Une u briew u pynkulmar ïa ka. Ka dei ka ding ha ka ïing, ka dei ka dujok ha ka ïing jong ka. Khlem don ka jingïasuk ka jingïasaiñ. Don na pdeng jong phi, phi don lok ha ïing, phi don ka lok ha ïing. Hynrei ka jingïasuk ka khlem don, ka jingïeit ka khlem don, ka jingïatylli ka khlem don. Phi ïoh uwei u lok kumjuh, phi ïoh kawei ka lok kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u dei ban wad kum ïa phi ki briew kiba la bakla. Ha kawei ka sngi kaba U Jisu u dang ïaid, ïa ba leit sha Galilea, u ïaid lyngba ka Samaria, u poi ha kawei ka dong kaba khot Sikhar, bad u shong ha kata ka pung jong u Jakob. Bad u shong hangta, u ap ïa ka briew kaba la bakla ka shongkha shongman jong ka. Ka briew ynda ka wan, U Jisu u sdang ïa ban kren ïa ka, u ong, to ai sa ïa nga ka um ba ngan dih. Bad ka briew ka ong, kumno ma me u Jiw me nud ïa ban pan um na nga ka nong Samaria? Naba ki Jiw bad ki nong Samaria kim ju ïalok. Naba ka briew ka ong, kumno me nud ban pan um na nga ka nong Samaria? Hynrei U Jisu u ong, lada phi la ithuh ïa ka jingai ei ka jong U Blei, uei u long uta uba pan um na pha? Ma pha hi phin da la pan, u ong U Jisu. Ma u hi u da ai ka um kaba im. Hynrei ka briew ka ong, ko Kynrad, nangno men ïoh jingthoh jingtong, ka dei ka pukri kaba jylliew. Hato kham khraw me ban ïa u Jakob, u kpa jong ngi? U Jisu u ong, u briew baroh uba dih na kane ka um un sliang pat ha kane ka um kaba ngan ai. U briew un dih un ym sliang shuh lano lano ruh. Hadien kata, kata ka briew ka ong, ko Kynrad, ai lem ïa kata ka um ba ngan ym sliang shuh, ba ngan ym wan shuh sha kane ka jaka ba ngan tong. Bad u Jisu u ong, to khie leit khot ïa u tnga jong pha, wan shane. Khie khot ïa u tnga jong pha, wan shane. Mar shu ïohsngew ïa kata ka sur kaba u Jisu u ong, ka dei ka briew ka pait dohnud. Kam shu lah pdiang ïa uta u lok uba pynpait pila pynpait pliang ha ïing. Kam shu lah, kam shu ba dei u lok jong ka. Kam shu lah pdiang shuh ba kano dei u lok jong nga. Namar ha ka ïing ka sngewthuh beit, lada nga leit sha ïing ngan kren shi kyntien ka thma kan ïeng. Lada ngan ong ïa leit ong u Jisu, ngin ïa leit u Jisu pat ïa me, kan jia ka thma. Ka khlem nud kane ka briew ban kren shi kyntien ïa u lok jong ka. Man la ka sngi ka ding bad ka thma ha ka ïing ka sem jong ka. Haduh ba ka ong ïa u Jisu, ngam don tnga. U Jisu u ong, pha kren ïa kaba dei. San ngut ki tnga jong pha pha la don. Mynta ruh ba une ba pha don mynta ruh um dei u jong pha. Te ka briew mar shu ïohsngew kumta, ka sngewthuh ba dei une u briew u dei ba khraw, u dei u nongïathuhlypa. Bad ka sngewthuh hangta ba dei une u briew uba ai jingkyrmen ïa nga. Ita une u briew uba lah ban ïarap ïa ka jingim jong nga. Nga lah bakla ka shongkha shongman. Hynrei wat u briew u ïoh. Nga khlem shong suk, nga khlem shong saiñ. Shu ka thma ka ïing, thma ka shaba mih ka shaba rung. Ka sngewthuh dei tang une u briew. Bad ka ngeit ïa u Jisu. Bad ka pdiang ïa u Jisu da ka sngi. Bad da ka jingkmen ka pdiang ïa u Jisu. Bad ka la kylla long ka nongïalap ha ka shnong Samaria. Bad ki briew Samaria ki la ngeit lut ïa ka jingïalap jong ka shaphang u Jisu Khrist. Nga kwah ban ong ïa phi, don na pdeng jong phi ki long kum kita. Phi ïoh uwei u lok, ka thma. Phi ïoh sa uwei u lok, ka thma. Phi ïoh sa uwei u lok, ka thma. Don na pdeng ki shynrang, phi ïoh kawei ka lok, jia ka thma. Ym don ka jingïasuk, ym don ka jingïasaiñ. Ïoh uwei halor kawei, ïoh uwei halor uwei. Nga kwah ban ong ïa phi, u Jisu u wan ban wad kum ïa phi kiba la bakla ka shongkha shongman. Nga kwah ban ong ïa kine ki samla kiba don ha kane ka jaka. Phi ïalang samla uwei halor uwei pat. Uwei ruh phim sngew ïadei. Uwei ruh phim sngew ïadei. Nga kwah ban ong ïa phi, phai sha u Jisu Khrist. Uba lah ban pynthymmai ïa phi, uba lah ban ai ïa phi u briew ba dei, ka briew kaba dei. Nangta shaphang nga kwah ban ong ïa phi ba kane ka briew naduh kata ka sngi ka la ïoh ïa u briew ba dei biang ha ka jingim jong ka. Ka la ïoh ïa u briew ba dei biang ha ka jingim jong ka. Bad ka jingim jong ka naduh kata ka sngi ka la kylla bha pat. Nga sngew ban ong haleluya ïa U Blei ba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Don sa kawei ka briew kaba la poi sha kaba ïap. Don sa kawei ka briew kaba la poi ha tmier ka jingïap. Ka la dei ban ïap. Phi la mynsiem na Ïoannis ka lynnong ba 8. Ka dei ka briew, dei ka briew kaba klim, ong ka Baibl. Ka briew kaba klim, ong ka Baibl. Ka dei ka briew ka don la u lok, ka don la u tnga jong ka. Ka don la ka longïing longsem jong ka. Bad nalor u tnga jong ka, ka dang ïalang samla bad uwei pat, ka dang ïoh lok sa uwei pat. Nalor u tnga jong ka, ka dang ïalang sa uwei pat. Bad katba ka dang ïalang, ki briew, ki Pharisi, ki nongthoh, ki lap ïa ka ha kata ka jingleh klim jong ka bad uta uwei pat u briew. U Jisu ha ka jingduwai jong u ha u lum Olib mynmiet, U Mynsiem jong U Blei u pynkhie ïa u ba lashai dang step ka don ka briew kaba la bakla ka shongkha shongman. Nalor u lok jong ka, ka la ïoh lok pat sa uwei. U Mynsiem jong U Blei u pynkhie ïa u Jisu ba ka dei ïa u ban mareh lut sha ka templ dang step. Bad u Jisu u leh kumta dang step, u leit sha ka templ, u ap ïa kata ka briew kaba la bakla ka shongkha shongman. U khlem lap, u sdang ban hikai, ki briew ki la ïasngap, kynsan ki Pharisi ki nongthoh ki wan ban tan ïa ka, ki pynïeng ïa ka hapdeng. Ki ong, ko nonghikai, katkum ka hukum Moses, ba ïa ki briew lada lap ha kaba klim, dei ban lynter maw, dei ban pynïap ha shen, bad ïa lada ban pynïap u shynrang uwei, ïa la them maw bad la ïap ha shen. Bad ïa ka briew ngi tan ban tlot jingmut ne me. Ne me ong kumno? U Jisu u ong, uno na pdeng jong phi ba khlem pop, ai u lynter maw nyngkong ha ka. Kata ka jingkren ka jong u Jisu ka pynkynduh ïa ki briew ha kata ka jaka. Bad uwei hadien uwei pat ki la leit noh. U Jisu u la ïeng, um ïohi ïa no ïa no. Bad u ong ïa kata ka briew, ko ka briew, hangno uta u nongmudui jong pha? Kata ka briew da ka jingpait, da ka jingsngewsih kaba kthang, da ka jingsngewdui jingkyrmen, ka plie ïa la ki khmat ka jong ka. Ka khlem shem uwei ruh, la phet lut pleng. Mynta u briew paidlang u tan ïa nga ha khmat jong u Jisu. Nga la duh jingkyrmen, nga ong hangne ka ngan ïap. Hynrei kane ka briew haba ka plie ïa la ki khmat ka jong ka, ka ïeng na ka jaka kaba ka don. Ka shem ba ym don mano mano ruh. Ka ong ha u Jisu, ym don Trai. Kim don shuh kita kiba mudui ïa nga. U Jisu u ong, nga ruh ngam pynrem ïa pha. Khie leit noh, wat leh pop shuh. Nga la don na pdeng jong phi. Nalor u lok jong phi, nalor ka lok jong phi, phi la ïoh lok pat shawei. Nalor ka samla jong phi, phi la ïalang samla pat shawei. Ki samla nga la ban ong, phi ïalang samla arngut laingut. Nga kwah ban ong ka jingïap ka ïeng ha jingkhang jong phi. Ka jingduk ka ïeng ha jingkhang jong phi. Ka jingmalang ha ka jingpisa, ka jingkhuslai ka ïeng ha jingkhang ka ïing jong phi. Kane ban wanrah ka jingeh ka jingim jong phi. Kane ka briew kaba dei ban ïap, hynrei u Jisu u don ka jingkyrkhu ïa ka briew. Ha ka jingduwai jong u ha lum, u leh, u sngewthuh ba don ka briew kaba la bakla ka shongkha shongman jong ka. Nalor u lok jong ka dang klim pat. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u wan wad ïa kiba la bakla ka jingim. U Blei u wan wad ïa phi, ki nongwan ïew, ki nongwan hat. U Blei u wan wad ïa phi ki nongshong dukan. Phi bakla hangno ka jaka, U Blei ha kane ka sngi u don ha kane ka jaka ïa kaban ïarap lem ïa ka jingim jong phi. Ïa kaban ïarap lem ïa ka jingim jong phi. Um kwah ba ka jingïap kan knieh kan phet ïa ka jingim jong phi. Um kwah ba kan jia kaba sniew ha ka jingim jong phi. U Blei u kwah ïa kaei kaba bha tam ha ka jingim jong phi. Te tang kawei, lada phi nang ïa ka ban pdiang ïa u Jisu ba wan wad ïa phi. U Blei ba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Kumba nga ong, nga la bakla ka jingim. Nga dei u samla ba khlaiñ bha ban tim sei tim sam. Nga dei u samla ba khlaiñ bha ban die ka kiad, die u kynja, katba dang sah sha West, sha Nongstoiñ. Ngi la khynnah tang, hynrei ka jingim ka nang sniew. Ka jingim jong nga nang sniew, ka jingïap ka ïeng ha jingkhang jong nga. Haduh ba nga poi ha kawei ka khap kaba ngam sngew myntoi shuh ban im. Bad ngam mut ban pynïap noh ïa lade. Namar kata ka pop kaba nga leh ka khlem ai thiah, ka khlem ai dem ïa nga. Ha kawei ka sngi nga mut ban sdang phasi noh ha kata ka jingshong jong nga hapoh Shillong katba nga dang don marwei. Ngam sngewsuk shuh ka jingim jong nga. Phai ka samla ruh ka la shet ïa nga. Phai sha ka ïing ka sem ruh ka khlem ïeit shuh ïa nga. Phai sha ki paralok parajor ruh ki khlem shah tynnat shuh ïa nga. Nga sngew long marwei hangta. Kat shaba nga phai nga ïohi ka jingïap suda. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Ha kum kata ka bor U Blei u phah ïa i mei jong nga ïa wan wan kynsan ha kata ka shiteng jong ka sngi, ha kata ka ïing kaba nga sah hapoh Shillong. Bad U Blei u kren ïa i mei kumba i mei i tip ïa kaei kaba ngan sa leh. I mei i ong, lada ïap u briew ngin ym ïoh shuh. Lada nang duh ïa ka pisa ngi dang ïoh. Nga sngewnguh ïa U Blei, kata ka kyntien ka pynpait ka dohnud jong nga. Kata ka kyntien ka pynïam ïa nga. Kata ka kyntien ka pynkylla bamut ïa nga. Bad nga ïehnoh ïa uta u thlai phasi na ka jingim jong nga. Nga ïeng ban phai sha U Blei ba wad ïa ki briew kiba la bakla. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi haduh katta katta. Ïa ba phi ïoh ka lad kaba u kseh ban ïohsngew ïa kane ka khubor, kam dei kaba jia ryngkat. Ka dei kaba U Blei u wad ïa phi. Lehse kam dei ïa phi. Lehse phi wan ha kane ka jaka namar ka ïing ka sem jong phi. Lehse phi wan ha kane ka jaka namar ki khun ki kti jong phi. Lehse phi wan ha kane ka jaka namar ka kur ka jait ka jong phi. Kam kiba bakla ha ka jingim jong ki. U Blei ha kane ka jaka un pynkylla lut ïa kita baroh khoit. Ngan phai sha uwei pat u briew ba nga sngewtynnat ha ka jingim. Une u briew u tip ïa kane ka jinglong jong U Blei. Une u briew u sngewthuh ïa ka jinglong jong une U Blei, ba une U Blei, une U Blei uba wan wad ïa ki briew kiba la bakla. Une u briew u khlem ap ba U Blei un wan wad ïa u. Une u briew u khlem ap ïa U Blei ba un wan wad ha ka jaka kaba u shong, u ïeng ha ka jaka kaba u shong. U leit ban wad ïa U Jisu. Baroh shi sngi wad u khlem shem. Baroh shi janmiet wad bad ynda la miet u lap ïa u sha u lum ka jingduwai. Phi lah ban shem na ka Ïoannis lynnong ba 3. Ka kyrteng jong uta u briew ka dei u Nicodemus. U Nicodemus. Une u briew u dei u Pharisi. Phin sngap bha ïa kata. Une u briew u dei uba im ban duwai. Une u briew u dei uba im ïa ka pule ïa ka Torah, ïa ka san tylli ki kitab jong Moses. Une u briew u dei nonghikai jong ki Jiw. Une u briew u bat ïa ka kyrdan kaba khraw. Hynrei u don ka jingim kaba kulmar, um sngewthuh, um sngewthaw ka jingim. U kwah palat ban leh kumba leh U Jisu. Namar u ïohi ba U Jisu u duwai ki briew ki koit ki khiah ki ïeng ki ïaid. U ïohi ba U Jisu u hikai ki briew ki ïoh ka jingpynlait, ki briew ki ïoh ka jingkyrmen. Hynrei haba u duwai ki briew ki khlem koit. Hynrei haba u duwai ki briew ki khlem ïoh ka jingpynlait. Haba u hikai ki briew ki khlem ïoh ka jingshai, ki ïoh thiah pynban. U kwah ban long kumba long U Jisu. Haba u duwai, haba u hikai ka ktien ka jong U Blei, ba kan long ka jingim, ba ki briew kin ïoh khiah, ba ki briew kin enjoy ka jinghikai jong u. Lai tylli ka ïohi ba une u briew u don ka jingkwah ka jingim. Kaba ar, une u briew u kwah palat ban ïoh ka jingim bymjukut. Kaba lai, une u briew u kwah palat ban long u synran jong U Jisu Khrist. U leh aïu, u jia aïu ha kata ka por? Ka Baibl pynshem na ka Ïoannis lynnong ba 3, ka Baibl ka kren ba une u briew, ong ka Baibl, te la don u briew uba na ki Pharisi, uba kyrteng u Nicodemus, u nongsynshar jong ki Jiw. Une u la wan ha U Jisu mynmiet. Sngap. Ka Baibl ka ong ba u wan mynmiet, baroh shi sngi u la wad ïa U Jisu u khlem shem. Haduh janmiet u khlem shem. U pynah ba ki briew ki ïathuh ba don U Jisu, U Jisu u don sha u lum jong ka jingduwai. U mareh sha u lum ka jingduwai. U khlem thait ïa ban wad ïa U Jisu. U ïashem ïa U Jisu sha u lum ka jingduwai marmet. Bad u ïoh ka jinghikai kaba marmet bad U Jisu. Bad U Jisu u hikai kiei kiei kiba kordor ha ka jingim jong une u briew. Une u briew u ong, ko nonghikai, ngi tip ba me long nonghikai uba wan na U Blei. Nangta shaphang u ong, namar ym don uba lah ban leh ki kam ba ïa kiba me leh lymda U Blei u long ryngkat bad me. Nicodemus u ong ba me long nonghikai ba wan na U Blei. Me leh ki kam ba na U Blei u long ryngkat bad me. Nga la ong u kylli shibun ka jingkylli. U Jisu u hikai u ong ba lymda kha pat ïa u briew un ym ïohi ka hima ka jong U Blei. U Jisu u ong, lymda kha pat ïa me, men ym ïohi ka hima ka jong U Blei, men ym ïohi ki kam ba ka jingim jong me. Hooid, me ïohi ïa nga ba nga pynkhiah ïa ki briew, hooid, me ïohi ïa nga ba nga hikai ba ki briew ki ïoh jingshai. Me lada mem kha pat, mem ïohi ka hima ka jong U Blei, mem ïohi ka jinghikai ki kam ba ka jong U Blei ka jingim jong me. Men ym ïohi ka jingai jong jingpynkhiah, men ym ïohi ka jingai jong ki kam ba, ka jingai ban ïathuhlypa, ka jingai jong jingstad ka jingtim. Men ym lah ban ïohi ka jingim jong me lymda mem kha pat shuwa, ong U Jisu Khrist. Bad une u briew u ong, kumno ka lah ban long? Lah se ban kha pat ïa u briew ba u tymmen. Hato u lah ban rung sha ka kpoh jong ka kmie bad ban kha pat ïa u? U Jisu u ong, lymda kha pat ïa u briew, um lah ïa ka ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Lymda kha pat ïa u briew na ka um bad na U Mynsiem, um lah ban leit rung sha ka hima ka jong U Blei. Une u briew u kylli shibun ka jingkylli. Namar u kwah palat ban leh kumba leh U Jisu. U kwah palat ban ïoh ka jingim bymjukut. U kwah palat ban long synran. Namar ngi ïohi ba U Jisu u hikai lut ïa kita baroh. Dei na kata ba une u briew u kylli marmet ha u lum ka jingduwai. Bad U Jisu u ong, ïa kaba kha na ka jong ka doh ka long doh. Ïa kaba kha na ka jong mynsiem ka long mynsiem. Wat sngewkyndiat ba nga ong ïa kane. Ka dei te ïa me ba men kha pat na ka um bad na mynsiem, ong U Jisu ïa uta u briew. Bad uta u briew da ka jingpluh mynsiem, da ka lut kaba kmen, da ka jingthrang bad ka jingsliang, u ong na ha tempel baroh ha tempel nga la wad ïa une u briew. Nga la wad ïa u Jisu. Saw dong nga wad ïa u Jisu. Ha ki dong ki shnong khlem map. Bad nga lam sha u lum jong ka jingduwai. Bad nga khlem map ïa u Blei ba wan wad ïa nga. Nga wad ïa u. Nga kwah ban ong ïa phi. Phin long kumne u briew. Phin ym map. U Blei ba wan wad ïa phi. Hynrei phin mane sha U Blei, bad U Blei un ïarap ïa ka jingim jong phi. Nga la ong, phin sngew kulmar, phin sngew thikna, ynda la ïa phin poi shaei. Ynda na pyrshah phi kwah palat ban trei ka kam ka jong U Blei, ban leh ki kam ba, ban duwai ki briew ki ïohkhiah, ban hikai ki khun ki sngewbha, kiwei kin sngewbha ïa phi. Nangta shuwa phi kwah ban long synran U Jisu, phi don kita ka jingangnud nga la ban ong. Phi don ruh ka jingsngew kulmar. Hynrei une u briew ruh u long kumta. U sngew kulmar, u kylli shibun ka jingkylli. Bad U Jisu u bteng ka jinghikai ka jong u, u ong ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Nga sngew ïa kata ka ktien. U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ong U Jisu Khrist ha une u briew uba thrang bad ba sliang kum ma phi ba don ha ka ïew bat. U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ha kaba u aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Ba uei uei ba ngeit ha u, un ym jot shuh, un ïoh ka jingim bymjukut. Une u Nikodemus u ong, ïa kata ka nga kwah. Ïa kata ka nga kwah. Ba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, ïa ba u aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Ba uei uei ba ngeit ha u, un ym jot shuh, hynrei u ïoh ka jingim bymjukut. Nga sngewbha haleluya ïa U Blei ba wan wad ïa ki briew kiba bakla. Une u briew u tip ïa ka nongrim ka jong U Blei. U khlem ap ïa kaba U Blei u wad ïa u. U wad ïa U Blei. Nangta shu pat jia ïa u. Une u briew hadien katto katne sngi, une u briew u mareh sha ka um jong ka jingpynbaptis. Une u briew u la pyndap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Pat phin shem na ka Ïoannis ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 38, kaba 40, ba une u Nikodemus, une u synran ba rieh jong U Jisu Khrist. Ryngkat bad u Joseph na Arimathea. Dei ma u, une u Nikodemus u la wanrah ïa ka mir bad ka aloes 40 sel, ong ka Baibl. Bad ki kylla ïa ka met ka jong U Jisu. Bad kine arngut ki la ïarah ïa ka met ka jong U Jisu ïa ban tep ïa ka. Une u briew uba angnud, une u briew uba wad ïa U Blei, une u briew uba kordor ha khmat ka jong U Blei, bad u long u synran jong U Jisu Khrist. Nga kwah ban ong ïa phi, wat la ba U Blei u wad ïa phi, wad ma phi ïa U Blei, phai phi sha U Blei, sangeh ïa ban duwai, sangeh ïa ban pule ïa ka Baibl, sangeh ban ïalum ïa ki khun ki kti, ïa ban wad ïa U Blei ïa ka jingduwai. Ban wad ïa U Blei, phi lah ban shem ïa U Blei ha ka jingduwai. U Jisu u ong, ba phin duwai ha ki pyrshah jong phi, un ïarap ïa ka jingim jong phi lada phi duwai. Nga kwah ïa phi ba phin leh ïa kata ka bynta. Nga sngew ïa U Blei, ba long U Blei ba wad ïa ki briew kiba la bakla. Ngan pynkut da kane ka story. Bad shuwa ba ngin duwai, nga kwah ban ong ïa phi, phin pynkhreh ïa ka dohnud jong phi. Nga sngew ba U Blei u kren ïa ka dohnud jong phi. Nga kwah ïa phi ba phin ym pyneh. Nga kwah ïa phi ba phin sngap ïa ka sur jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba ki shakri jong U Blei kiba don ha kane ka jaka kin ïeng hangtei ha khmat, ba kin duwai, kin bless ïa ka jingim jong phi. Lehse phi wan na bynta ki khun ki kti, phi wan na bynta juno juno, hynrei phi wan ha ka jaka ki briew jong U Blei kin duwai. Ngan pynkut da kane ka story. Nga la ong mynne shaphang u Adam, ba u Adam u la bakla. Hynrei U Blei u la wan wad ïa u. U Adam u la bakla ka jingim. U Blei u la wan wad ïa u. Pher u sim u Adam u khlem pan map na U Blei. Pher u sim u Adam u khlem phai sha U Blei. U khlem ong, A Blei map, nga la kum pynkheiñ ïa ka hukum ka jong me. U khlem pan map na U Blei. Jia ïa phin shem na ka Genesis ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 23. Ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u la beh noh ïa u Adam na kata ka kper. U Blei u la beh noh ïa u Adam na kata ka kper. Une u briew uba U Blei u shaniah, une u briew uba dap da ka bor ka iktiar ka jong U Blei. Ïa kaei ba u kren ki kohnguh lut. Ïa kaei ba u hukum ka long. Bad une u briew u da duh noh ïa kata ka iktiar kaba u la ïoh na U Blei. Une u briew u la duh noh ïa ka kper kaba kordor tam ha ka jingim jong u. Namar u khlem pan map ha khmat jong U Blei. Namar u khlem phai sha U Blei. U sait met pynban. Hadien kata U Blei u la beh noh. Nga kwah ban ong ïa phi, phi la bakla ka kam ka jam, phi la bakla ka shongkha shongman, phi la bakla hangno re hangno. U Blei ïa kane ka sngi u wan wad ïa phi. Um kwah ba phin duh noh ïa kiei kiei kiba kordor kiba U Blei u ai ïa phi. Da na pdeng jong phi la doh noh ïa ka kam ka jam jong phi. Da na pdeng jong phi la doh noh ka lok, phi la doh noh u lok, phi la doh noh ïa ka jingmut. Ïa U Blei, U Blei, U Blei, kat kane ka ktien. Kat kane ka ktien U Blei u la kren ïa phi. Namar tip bad u sngewthuh don shibun bah na pdeng jong phi. Phi la bakla ka kam ka jam jong phi. Phi la bakla ka shongkha shongman jong phi. Phi la bakla haei re haei. Wat long kumba long u Adam, u khlem phai sha U Blei. Wat long kumba long u Sakeus, Nikodemus, kane ka briew kaba khlem, kane ka briew ka nong Samaria.